Khubor ka Batesi TV. Lawanda Shapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakrdob ying jongpi. Ya kanong ba Shillong, laju tip kum kanong ba ka beid bha ya ka put katem bat karwai ka siaw. Bat ki juong ru ba ka Shillong ka di ka Rock City. Ndray na lor ka put katem bat karwai ka siaw. Sa ka weipat ka ba ki pat ba ka di ka jala ki juid bat sngotanat bha. Ka di ka Ïalehkai Phutbol. Nadu ki por ki ba menshwa bat hadu meneru. Ka Ïalehkai Phutbol ka di ka ba shongshit bha ha ka ni ka jala. La ka long hasar ni hanong kendong ru. Kat banang yai kisnem, kajala jongi kala nangkiu shaprang, ha ka Ïalehkai Phutbol. Bar kala la ru ban sei bon kirang Ïalehkai ki batbin, ki bala mi khmat ya ki club baper, ha ki lumpong Ïalehkai baper hapo kari. Bar kajala kala la ru ban sei ya kirang Ïalehkai, ki bala yo lat ban mi khmat ya kari India ru, ha ki lumpong Ïalehkai shabar jong kari. Uwe na kita kirang Ïalehkai, ubala pau bha, ubaka jilla kala laban say, uday usam la Eugene san lengdo. Lingdo taking it, curling it in, and that's a goal! Eugene uday nagashnong maungam, but uday ukun ubalay jong kakong Switzerland lingdo, but uba SK Sun, uba day mentau MLA, jong ka Mauplang constituency. Ada Eugene Serling dak Mauplang, ada nang ni namung ap. Eugene Lindo. Uni uklor Ïalehkai uba ka jala kala say, uday ru uway na kirang Ïalehkai uba remdor, haka yaw ya dia ya players, jong kalumpong Ïalehkai Indian Super League. At 1.05 crore to Pune City. Sold! Looking from what I'd gained from the Ïalehkai, I think I would use whatever experience, whatever knowledge I've got from it and apply it in the ISL and learn more from the ISL so I can develop better more as a player. And pajuk poi mudur mah dua tata ka bukan poi dua tata Henry pada ka jingmut jonga haladi nu misyata I always nasi Kwah haladi ba to be the highest. I want to fight so that I can be one of the top so I can be highest paid. But poi mudur baka a player be paid that much kan. Kadang mudur kalau maybe 70, 80 in the season. That for harusnya baka poy dua taro ngaruh talong shock ikan. Ban poy syaduk kekerdan ban yo mi khmat na kebenta kari ha kalumpong Ïalehkai Phutbol kam day satya kaliti ka basung Henry Eugene u hab ban ya lengba ki khoro khoram ki babun ki ba u hab ban IT lot yalade tu mentangin ya phai khindiat ya ka jingya lenti usamla Eugene ha ka jing im jong u shwa bo on poy shakani ka kerdan. Nado dang red hi mensyuat dang ya dang sang Ïalehkai tu kelung tu dang red bangila nasang ru bang class 4 ngara sos tu ele deba ngadon gani kasap bang la ban Ïalehkai kan te nado mensyuat tengah ngadon ngajimut halade ngajing sngau halade bang ngadon kata kebangala bangan poi kam cacing kan ngimbangan ka Ïalehkai Phutbol. Kumba long lem ki wei par ki parakna. Eugene ru hakapor ba udang ren. Ujulet shamaran Ïalehkai Phutbol ban Ïalehkai Milan. Bar ki wei par ki parakna shnong. Uniu samlaw la yathu baula sedang man sngau thu ya ka jing e jong u ya ka football hakapor ba late school ha St Edmund School Shillong. Namar ba ki jupalong ya ka tournament.
Henry Hasin Edmonds ru la yo ban lej pulia tang katu kat ni snem. But shim la yo ban pelet jing mon baham. Day hadian bau la lej school ha Bishop Cotton Boys School Bangalore. Bau la yo lat ban pelet jing mon bah ya ka football. But day hagani ka jaka pulia bau la yo lat bah ban practice. But ban mi khaman ya ka school ha ki limpong Ïalehkai football ba pher. Tadala poi partner po ngali school masya po St. Edmunds. St. Edmunds pang isidon kini ki interclass football ba silong malos na ba silong interclass football kana nalo class 4 kas dang takan mau na tu barang Ïalehkai ni kong apo school bang Ïalehkai bijam mga jan med ki silong interclass tu ta hado class 7 mga ali St. Edmunds tu pa class 8 ang lami ngali na sa Bangalore nalo mga post day te ki sidon ka kot kum ka program jong kita nalo dang early morning tengi basa boarding te shwaban long school kemat kaladon ka practice session naman tayo kena ki represent ya ka school team. Nado ki under 12, under 14, under 16, under 18 ka dan. Te kumot kena ki badan apo team ki practice by step shwa. Ada practice te ki la bam breakfast ki salit cha school kan. Kalau kita ka program te no dapat dan sostang sutu ba kata ka jingim ban long discipline ban long kadon da kapor ka ban lakai ka ban krakot ka ban aim ta kumju henta dala high school pat ngila yo Ïalehkai biang tengi yo lalong bai Ïalehkai arsin singi kan ada ngata pala dan ta waim tu pala da bisum sle pala da skapok krakon la irap bai nga habang apoy sa kanika thong mga apoy menta kan ka karkum karkum yat karkum yeng bat ka disiplin kumno ban yai ya dekat ka Jingpule ba ka Ïalehkai. Hadian bala pendap ya ka class 10 na kanika school. Ula lej beteng biang sya class 11 but class 12 ha kani ka jo ka jaka puli. But ha kani ka por lay ula ya thu. Baban ya ka Jingpule u kampelot por ha ka football. But ula mi khamat ya ka college ha ki tournament beper. Day hadian bola dep ya ka class 12. Bakla don ka jingele hapo ka mensim jong u Eugene. Namar ba ka mensim jong u ka lej sya ka football. Kat ba ka kampat ka dawa ba un pelet jingmut ha ki Jingpule. Namar ba u haban perkhat ya ka lawai la jong ru. But day ha kani ka por ba ula rai ban ya no syakman ha ki Jingpule but ula lej ban pule ya ka electronics and telecommunication engineering ha Maharashtra Academy of Engineering da ka jingtmu ban long kumu engineer Henry ha balapoy ha kani ka jaka pule ula nang yo alat shu penban ban Ïalehkai football but ula mi khamat ya ka university jong u but hang ni ru ka khambun ka por ba upelot ha ka football ban ya ka Jingpule Berkalapoy ru syadu uput bau haban pep no shiteng namar bau la shemjing banya be bat ki wei par kisam la pule ki badur ya bahakakon Andre de mga alit pule ru ngadang tuai sa ita pat mo andre dala kata ka jitmu ba ang bahable ya talaway pule ya talaway tong ka met ka lej bet andre ka mensim kam don te abang alit tengah lej puli engineering tengah lej engineering ngala lej nak Pune. Tapi Pune pat kalau nak kompong, lalong ba ngalik lej engineering ngambil balik ni ngala balik Ïalehkai football. Tentang lapoi apa Pune te la lej represent ya ke college, dan represent college pat syakot ben represent ya ke university kan. Te la syakot jadi represent university. Te jaka bangan Pule kot baladon ke semester exam ngapa ngalik praktis ba university. Tanda siya sang exam tas ngi ngadang lit practice. Okay to ka first year da kada kambiang da kamsuk tadang la kain ban yai. Ya la ka football kai te ka nang ka na lit to ka second year third year pan ka nang long ban la ka football ban aim tu. Hadian bala pep no na ka Jingpule ulawan phai sha shillong bat ula yo lat ban Ïalehkai na ka arhima. Bat na ka arhima pat ula shakhon shakalajong batang katukan ni por ba udan ha kalajong kala yo lat banya khun ha ka I League bat lengba ka I League baki club ba pau jong kari India kila yo ya ka sap jong Eugene bat day ha ka ISL baka Pune FC kala thiet ya u ha ka dor ka baremha ka bahadu shiklor san lakting ka shi ayom Eugene Lendo goes 1.05. 1.05.
And a reminder that the reason why clubs value this player so much is he's come off the back of a midfielder of the season performance, a 28-year-old who really brings drive to any team, Eugene Lingdo. So, gentlemen, you worked really hard for that signature. Please enjoy it. And Eugene, you must feel very, very valued. Congratulations, Eugene Lingdo, in the colours of Pune City FC. Kalian tiap kamdei kaba ong setia kadeka kaba biang kerkomiat, dari along kelangin kerkomiat bangan long player football. Dari pada along squad along kena amta bagi layo alat kabu pada ngah squad ban kentu ki bakin sim kini kabu ba. Kinyo ya kalian tiga biang bakin yo naru dang red kilayo ya ka coaching kaba biang te kaba kin Ïalehkai lah head kila. Yo ke experience kilo yo Jingpule berbiang makin nang kiu seprang makin nang mi susu kena nang negari kaneri kasih jantia jongi ba nang yo susu kena kiban pau sekarang. A good chance, Sean Rooney. Eugene Lingdo, cracker of a goal. Beach of a goal under the occasion. Shahil Lal was absolutely astounded. Yeah, that was a tackle on Rooney where the referee gave us as a foul. And at the foul commentary you can see Royal Wangdo with 7 and Bengaluru FC with 3. Once again the delivery from Eugene Lingdo is a good one! The equaliser has come in and it's the super sub. Kumba kalong haduk menta ki klub ki bau Eugene ulami khamat ki kenthop ya ka Pune FC, ATK, Bengaluru FC bat ka East Bengal. Udairu uwe ni kirang Ïalehkai jong ka India ha ka jing khun ya ka AFC Arajar Khan Rio. Ka Jingpule kini klub ha syaka ailik kadai ka ba aimen sim bai kena jongi sine. Ki jongi ka kimpat bu haladi ka men sim ba ki Kwah ba Ïalehkai football. Ne se ki ong Ïalehkai football nom ta ka jik komen for fun. Ndai tapi ki bana par pat ka aki ka alom ka profession. Dari makna kiyo tang dia tu kipin sistem ladi ru adu kata. So kajongi pa kadai manom bakili menbu ha ladi ka jemu je perkat ba ngai Ïalehkai football mut whatever I get I work hard so that it will pay off in the end kan. Eugene udan ka jingtmu mentaban sengno da ka jaka hikai la jong ni ka football academy kenang bo unla ban aji hikai ye ki samla ki badon sab jong ka jela. Kamtam yaki hebred kenang bakiru kin kela ki klur Ïalehkai football ki bapau bat ula penpau bau terang bakin mi shibun ki samla ki batebet na kani ka jela ha ka football. Jikmu juga nang duk mesyua tengah Kwah hi bangan don kata ka benta banga Kwah banyarap nele ban yo ban hikai kena ban long ai ka banga don ka jingmut ki jing perkat jonga ka bangala experience ka bangala yo jing kai bro kini kisna bangala Ïalehkai Kwah hi bangan ai ya kini haki kena ki badang kiu tengah jingmut perkat jonga Kwah hi bangan poi don apa management kan lane kumta ba opi ban standard coaching center jong lejong. Ula kentu yaki wei pergi samla bakin long ki bakut jingmut halade. Bat ban IT lut met ban mensiam lada ki Kwah ban long ki players football ki batebet bat ki papau. Kau wei gadai ba hap tristom mo ki jing ki boni dari makna sedang ni baret pek besya kan ya jing temu abi fi temu ila de fin posh syaka tong fi Kwah te ki jing ki bona pon apa dang nanti te ki boni te kum ngi player ro ki injury ro kidon ki bala ban pen hiar kerkom Ïalehkai ru ndrei kajing tristom na ba pen la ban overcome ya ki to ki injury sa halai kajing Asia tai ki bon kajing teng pila ban kendu bagi para player ru bamehap jemut ne teng yo don coach ru pen Ïalehkai fi teng ka performance fi ka hiar ndrei kajing Asia kita kan ro hoi kira ko bai.